Sen ladon kawai ke kami kabjus tim jutla bat mai laki kon. Tea kawai ke si kalapha ban saj tiar. Highway ni konret kijangka ke baha kerta ke ban news nam. Te ita ikon long na lek saj ke tiar. Bat andai la dep saj ke tiar ilawan pai no chayeng. Na mar bagi tiar ke long ke khambon. Bat kadai ke sengi ban thau. Sniu bak Mar sendrung agar dam jingkang ilakum jentun bat kitiar kilahap lut pelan hamadan bat kata kena kalahir sernyau kakmi haba kalayos nyau kala lekpek bat kalalap bakitiar kilahap pelan hamadan bat kipela baro kilapai kumta kalamai kala syok yala kakon bat kala tim kala telah dakine kikin tim khun kapamdu khun kaksel phamtip baki pela kilong kitiar kiblathet ramdor bat ka syok ka sempat ka tim ka telah yala ka khun bat ka ongru ka bha bakan yap no namar kijing pakla kijongka ka khun kalapan map Henry kakmi kam syam sngam kadang bitar ka ong bakam bet pan khot meyaka nadu menta namar kalong ka khun domdu ka khun porti ka khun tham te kata ka khna ha kata ka met ka klembam klemdi ka duwai ho blai bo pen lai na kijing sha jenjar na kakmi kumta kata ka met kala kempang te kipara kian men kiliong ya kakmi baka kalapang Henry namar bakane kakmi kadang dom kadang bitar sa yala kakhun kalaong kamat ya yap ro te shisha kata ka khna kalayap ha kata ka step ka bobot kam dan syo ha bakian men pat kipara kilik pek kilayam bat kilayethu yala kakmi bakam dan syo te kakmi kalayeng joy kala lekpek ya kakhun kasyam bakalayap shisha kalayam kalanyar kumne khun kren saya imai khun ba ik map saya imai khun balai pi ino yang ngai ngai ik te ya pi khun kren ses im ya imai khun sha engan syam kumpi men ba pidang em pi rap kam ya imai mana khun penyarap nenta pi sekon khi kadayam khun he uong yala kakmi mei balai pi yam haba pi ong menen kaman ya yap ro mei balai pi khot im nyaka haba kalayam haba kadang im pi khot ksel balai pi ong bakayarap kam onda kalayap haba men ba kadang im pi ong bakalong ka khun bamdo ka khun tham pi ong ru mei balai khun pi ino haba menin pidang ong kamat ayap ro u henmen uyam baru ong mei lada pi don kum kane ka jinglong ngaru nganlik no bat nganumon phaying syo shibun pa kmi pa kijungi kijut tim kijutla yala ki khun na ba kim tip katno kapen mong khun lada ki ong khun kaksau balai phakot mei yanga kat ba ki khun kidang don ki ainam sniu onda kilayap kamentoy bapindang yam pan yaro ilaki khun men ba ki khun kidang imbon ki mi ki pa ki khot ubik bat onda kilayap ki khot upa ie kan mentoy ayu ban ong onda kilayap men ba kidang im kim don por ban kro onda layap
kijer kinam yaki kam babha baro men badang im kitim kit mai ki sho ki sempan ada ki bakla kimdon por ban pen i nda ki jing sneng babha ka jing sempat jong ki ki pa yaki khon ka penlong ki khon pan isi yala ki pa ada pim pen shai yaki balai pim sempan amar ki tharai ba pinyo ben le ben yaki pat kin long runa no pat kin ngop ha ki jing snew gum ha ka kian udrong bat don le se ha ka jing leng kot jing mut jing per khan ki khon kin shim no yala ka chong ka jing em namar ka jing sha mai ka jing sha sempan hala ki kmi ki pa kum ta ko ki kmi ki pa ki be e to e yala ki khon kum yala de wat pen bitare yala ki khon ong ka tin ublai hen rei top sa top cha yaki bat hikai ro yaki bakin yan hakalanti kabadai but why but what island bagi jing bitar yalaki khon ken wanra ya kabas new haki henroi tos neng yaki daka jing e but to sempat daka jing e but on dai philadep sempat to pen shai yala ki khon balai pi sempat ka jing bakla ki kmi ki pa namar kim nang ban pen kam ya uding sempat ada phi sempat daka batim batla kan bu jing ma yala ki khon henroi da phi sempat daka jing e daka jing chau man ten sneng pen pen e yala ki khon ro kin sung sung thu bat kin em ka jing em ka bap ha kum ta per shang ban pen sung thu ila ki khon ban pen ben ila ki jing bakla jing ki knang bakan omun ra ya ka jing ma ya kalungi kalung sam ka jing e ublai na kam ta ka buram ka jing amen